Bad ïa phi ba ngi hap pyrkhat arsien. Ki kynnoh tang ïa ngi ka sorkar Congress. Ki ong ka leh aïu ka sorkar Congress mynta 40, 50 snem. Shano ki shkor jong ki ki don kim ïohsngew. Shano ki khmat jong ki kim ïoh-ei. Ban kren ka suk. Ban pynbeit ïa ki briew lah shisien. Bun sien phim lah. Ki paidbah ki dei kiba la stad. Te paidbah ba ïeit kyndit bynriew. Kin wan mynta ban ïa ka por election ban ong jied ïa nga ngi don ha ka sorkar. Jied ïa une u don ha ka sorkar. U Bah Kennedy u don ha ka liang pyrshah. Jied ïa u NPP u don ha ka sorkar, u don hapoh ïing setcha. Jied ïa u UDP u don ha ka sorkar, u don ha ka kamra shongkai. U Bah Kennedy u don opposition, u don sha baranda. Haduh kata ki ong ngam leh ngan shong ha baranda. Tang ba ngan pyrta ba phin hap mih shabar. Na ïing. Ngan pyrta. Ngan pyrta ïa ka hok jong ki paidbah ban pynduh noh. Ngan pyrta ïa ka hok jong ki paidbah ban pynduh noh. Kane ka bamsap, kane ka tuh ka them, kane ka shim ïa ki mynsiem briew. Ai ka hok ïa kita kiba dei hok, ngan pyrta. Namar u thylliej nga don. Ki shkor nga ïohsngew ka aiñ phi ïaleh. Ki khmat nga ei ka aiñ phi ïaleh. Bad ngan pyrta ba phin hap ïa mih shabar. Ngan don ha ka opposition ryngkat bad ki paralok MLA Congress. Tang ba ngin long u mawjynthut. Lada ma phi phi wanrah ka jingbymbiej bymbiang ha ka imlang ka sahlang, ha ka shongsuk ka shongshngaiñ, bad ha ka synshar ka khadar. Te paidbah ba ïeit, nga la ai ka jingshakri ïa phi 5 snem kum u MLA. Ai biang ïa nga kane ka bor. Ai biang ïa nga ka jingjop ha kane ka sien kaba mynta kum u MLA jong ka Mawphlang constituency. Ngan ym ïehnoh ïa phi bad nga la ong ngam shym la ïehnoh ïa phi. Bad nga la kular ba ngan ïatrei ryngkat ryngkat bad ki bor shnong ki bor hima na ka bynta ban wanrah ka jingbit ka jingbiang ryngkat ki longkmie ki samla ki longkpa bad khamtam na ka bynta kiba duk kiba suk, kiba don ha ka jingjar ka lanot, kiba pang ka shitom, kiba don ha ka hiran, khnang ba ngin lah ban pynbit pynbiang ïa ki. Ngi la pynlut haduh 35 haduh 40 klur tyngka ha kane ka constituency. Ïa ka Laitkroh, ka Mawbeh, ka Nongspung, ka Tyrsad bad kumta ter ter. Ngi la shna bun ki surok. Hynrei kaba sahkut lai tylli ki surok kiba khlem lah ban pyndiap ïa kiba haduh mynta ki dang sah ka dei ka surok Traw, ka surok Pdeng Shnong bad ka surok Kreit. Ka jingsahkut jong kine ki surok ka dei namar ha kata ka por ka don ka jingïakut ka NOC ba ki dorbar shnong ki ai ïa ka company ba shna ïa ka sei ka surok highway. Ka dang sah ka NOC jong ki ba ïa kane ka surok ki pyndonkam kine ki kali jong ki company baheh baheh ban ïaid kit jingkit. Te na kata ka daw ngim lah ban shna ïa kane ka surok. Nga la propose ka scheme hynrei khlem lah ban pynurlong na ka daw ka dang sah ka NOC. Bad hadien da kane ka company ka la leit noh ki scheme ym lah shuh ban pynrung namar ka la jan ka election. Dei tang na kata ka daw. Te hynrei hadien 2018 nga ong ba ngan sa shna biang. Lada nga dang wan kum MLA hadien na u 18 na nga wan biang ka bor ngan sa sing rong ïa kine ki surok. Tangba nga riam noh ma nga. Bad kaba kham sngewsih ka long da nga riam ma nga kine ki surok ri sah khangreng kumne mynta 3 snem shiteng khlem don mano mano ba repair tang shi bylsha ka rong ban sing ruh. Kata ka dei ka buh jingkyllei. Bym dei tang ïa kine ki surok lai tylli. Baroh ki surok ki la jot lut. Ka surok Umle kaba dang shu dep shna ka por jong nga kaba kiew shaduh shane sha Pdeng Shnong. Ka surok Lumkohkat kine ruh ki la jot rthai. Ka surok sha Tyrsad, ka surok sha Nongspung, Laitmawsing, ka surok sha Larem, ka surok sha Laitkroh, sha Mawbeh, baroh khoit ki la jot. Khlem don jing repair ha kine ki 3 snem shiteng kiba la leit noh. Te kane ka dei ka aiñ ka jingeh kaba ngi hap ban ïakren. Nga la wanrah ka skhim um ha Laitmawsing 5 klur duna, ha Laitnongrim 3 klur shiteng, bad mynta ha Kyrphei ka dang ïaid shai shai. Baroh ki poi kumba 10 klur tam tang na ka law, tang na ka liang jong ka PHE. Na ka liang water resource ngi la shna ki terrace ki jaka riap sha Lawkhla, Wah Umlangba, Rangshingkham, Nongwah. Bad sha ki thaiñ Mawsadang, na ka liang agriculture, veterinary, bad bun ki scheme kiba ngi la wanrah. Haba kheiñ kyllum ïa ki development scheme kiba la wan ha u snem ba long MLA ma nga ki la kot 100 klur tam.